Step ngap kasngi kami ngayalam kali shayu bani manla ka step ka jinggim kaju kumne hayu man kasngi ngakendu Fiju terwayangi driver taksi kumno ba fikrans ngewayangi arangot kumne piralai sha kutli sha so sha dudha baro arlyang ki kikli Cimatap kriya jingbam babun Jingbam topet peyong ha kriya shibun Henry ngasim bad ngajid ban pe chisha Ngasim klemer ta tien ring kat kabaisha Sngi slap, sngi lir, sngi shit bajur phim khin phim ju pep phiwan rasha yangi phi kwa keng da kabara sha kumne hasor shillong hai inka apya ka bainong bad ka jingir menjong ipahasnong fiju tyrwa sha yangi ki driver taksi kumne shi kumne hastan jong iman kasigi aring ud kumne piyait lang haka jinggi shaso shadut kumne pini nong sakum no ban kren ka jingra sha yong phi ka don jing kirmen bah ka jingim yong i ki drare baro ngam don kam watang shu kontak ngalayo